Mày y cái này cái tụp à? Bay bông bẹt. Tao mà mẹ mà núp ai mà ya mẹ yang birthday Christmas. Satu si mẹ ông cũng nữa. Mày nhớ thọ mà mẹ bị mày á. Shah. Ban teriak maya mẹ là mày. Maya lagi cukup angel Shah. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Women's Organization of Ribhoi District hapo ka jingilam jong ka presiden ka kong Mere Jun Marsing kelapan bana baga kenhuan kan sedang naduk Lashai ka sengi ka khandau terik yong arajar apun riau ban Shong Shah Thngan lang par chairman ka Green Tech Foundation uba ban siudor lang nong lang Madan Malki ya ka ni lapan tip ta ka kong Mere Jun Marsing kabadai ka presiden jong ka Women Organization of Ribhoi hadian belayat hinyau sengi ka jing Shah Thngan jong ban siudor nong lang ban namar ka jingbam sengap jong sarkar ya ka jing dawa jong Green Tech Foundation ban pendam no ya ka jing IY ya ka daulen nong lompong deng sya ka Omnyam Hotels Private Limited Organization of Ribhoi District kum kilong kami ke badon ka jingkit khli na ka banta ki khandau ki syap ki jaka ki puta na ka banta kalawai jong ki kon ki kti ki ban sawan ha ka pateng banwan kanong idap da ka jing saukhia ha bang yoi ba usamla nong lang ujarman jong ka GTF Iwan ban Shong Shah Thngan ha kani ke jaka bad hadin ni yo i kat ki new teli ki si ki la ya chakmat ha ke Shah Thngan ke jeng i rei na kaliang jong ka sarkar ka klem patia ui ai tat hadu ka klip mat ka bam menta ka singi ka ba kombanyi tip ila Dkhot sya ke jeng yakran rei ke jeng yakran ka nampoi sya ai ru na kaliang jong ka state government ke jong i kombanyi tip ka MDA2 kala rai ban IY hin reu paus lem ya une ulumpong deng ubadon hapo jong ka wa umyam bat si benta kum ka Ribhoi anthem ka jongi kadoli ka keteng jong kawa umyam klem artatian onda kani ka government kala IT ya une ulumpong deng ha company ka keteng jong kawa umyam kan ja bat klem artatian ka Ribhoi anthem jongi kan ja da ka mensim ka basu khiangi wan hang ne bania kersian ya une usamla namar mentangi i une usamla ula don hapre ke jing telur ke jing swai rei na kalian ke jong ka government ka klem patia oi ai ru em bat ngitip scam ba ka jing em jong usamla nong lang ka Shong ha ka kti jong ka sarkar ka jing em jong usamla nong lang ubade chairman jong ka GTF ka Shong ha ka kti jong ka government lane MDA2 lada jai ai ya usamla na kaliang jong ka government ka ban siam ya ka jingket khli ka bapura bad hang ne ngi pen pau bat ni kran sai ban na kaliang jong ka Women Organization of Ribhoi District ngin ai ka jing kersan ka bapura ya i bad na du Lashai ka singi na kaliang jong ki sengken thai ki badon hapo ka Ribhoi District ngin yo Shong Shah Thngan rengkat bat i lada kat ba ka sarkar hi sampai sim ya karai ban ong ba gila kular ban penkelano ya karai ka jong ki na kaliang jong ngin ai continue ka jing Shong Shah Thngan bat ka GTF te kadai na kaliang ka khubor na kaliang jong ka Women Organization of Ribhoi District bat na kaliang ka jong akum ka president hang ne Dkhot ngayawer ya baro kilong kami ki badon hapo jong ka Ribhoi District bakin ay ka jing kersan ka bapura na marsi benta ka ini ka issue jong ulumpong deng kadai ka bay hadon benta bat ka them Ribhoi ka bay it ka jongi bat syusyu ngi layu iro ka ai ka ba ka sarkar kala persyang ban le hapo ka Ribhoi jongi da ka bala kala persyang banwan ra sibun ki ai ki bam mi habdur bat ki bam snow tenat ha ka jinga dei bat ka imlang ka salang ngapen ken mawe ki parlok long kemi jong ka them Ribhoi bakal ka liang jong ka MDA2 kala persyang banwan ra ka kasino hapo ka them Ribhoi ka bait ka jongi menta kala sedang menlilam wat saya ulumpong deng ubadon hapo jong ka them Ribhoi ka jongi ngaso badong ko ki parlok long kemi jong ka them Ribhoi ngin kendet ban reu banadu Lashai ke singi pinami pat ba da ka bangini Shong Shah Thngan rengkar bat ka GTF hang ne hapo Malki kraw